Ngi sngew kyndeh, ngi sngew phumut bad ki longkmie ki tymmen kiba la don khun ki kti ki kynmaw pat sha kato ka por jong ka jinglong samla shaphang ka jingïeit ka jong ki. Khamtam ïa ki samla ruh kumta haba nga ong shaphang ka jingïeit, nga kren shaphang ka jingïeit, katno ki sngew kyndeh ha la ka mynsiem ka jong ki. Mano bym sngewtynnat ban ïakren shaphang ka jingïeit? Baroh nga ngeit skhem ba ngi sngewtynnat ban sngewskuin ban ïakren shaphang ka jingïeit. Ngan ïathuh ïa phi shaphang uwei u samla uba kham stad bad uba kham shalak. U la itynnat ïa kawei ka samla, mo? U la itynnat ïa kawei ka samla. Tang ba um nud ban leit kylli direct. U la leh kumno? U la shu buh da ine i jingkylli. Haba u ïashem ïa kata kawei ka samla u la ong kumne. Ei kong, peit shane. Lada don uwei u briew uba itynnat uba kynduh ïa phi ha kawei ka lynti, ha kawei ka shnong, u itynnat ïa phi, phi ïaid marwei, ha? Phi ïaid marwei. Te haba phi kynduh, namar dei nongwei, phim pat ju kynduh mynno mynno, u itynnat, u shrai ïa phi. Haba kumta, u shim da uwei u mawria, u shim da uwei u mawria, u kawang ïa phi. Bad ha kata ka jingkawang, dei ïa phi. Tang. Phin leh kumno? Ong kata ka kynthei. Lada i kawang da u maw, tam da u mawria, kawang ïa nga tang. Te nga ruh ngan shim ngan kawang lang. Ta, ong kata shynrang. Ade. Shishlur tu ma. Ha, shishlur bha. To. Sap ha sa kane kawei ma. Ong kata shynrang. U samla rangbah. To sap ha sa ïa kane kawei. Te mynta ka jia kumjuh ïa phi. Ha kawei ka sngi phi ïaid biang na kata ka lynti. Ha kawei ka shnong. Ïakynduh biang ïa uta u briew. Bad ha kata ka por pat sngap bha. U iskuin ïa phi, u itynnat ïa phi, u kwah bha kylli ïa phi. Tang ba um kawang shuh da uto u maw, u tieng ïa phi kawang lang. Tang ba u shim noh da uta u maw, uba la preserve lane uba la buhrieh ha ka dohnud ka jong u. Da uta u maw uba la buhrieh ha ka dohnud ka jong u, u sei u bym pat ju sei mynno mynno. U sei ïa uta u maw na ka dohnud jong u, u kawang ïa phi, spah dei ïa phi. Phin leh kumno, phin kawang lang. Ong ita i samla, ni, lada dei maw jingïeit te, hap bat sbak, hap thep kein ïa pla. Ta, shisha phin leh kumta. Ong kata ka thei samla, te, ba kawang da u maw jingïeit te. Nga bat sbak em lada ym thep hangne ha pla dohnud, thep noh ha pla patlun kein. Te, ong uta u samla ba shalak bha u ong. Te dei ma nga kein nga phah kylli phin treh em. Ni phi leh ka jingnang ka jingshalak kum phi tam don briew re. Ka jingshalak ka jingstad to, jait ba nga la kohnguh ïa phi kumta te, to hap pdiang la pdiang noh. Kaei kane ka jingmut kaba nga kwah ban saiñdur ha phi ha kane ka por haba ïadei bad ka politics? Don ki briew lane kata ki 50 snem kaba la ïaid noh ha ka lynti jong ka jingïalap politics jong ki. Ki wan ban kawang da u maw jong ka jingpynbieit, ym dei da u maw jong ka jingïeit. Dei ne em? Dei ne em? 50 tylli, lada nga ruh ngam pat ju rung sha ka politics, ngam pat ju mih mynno mynno sha ka politics, nga sngewthuh biang biang ba ka rukom ïalap election ka jong ki ha kito ki bnai ki taïew ka long beit ki wan sha u paidbah ban tyrwa da une u maw jong ka jingpynbieit. Uei une u maw jong ka jingpynbieit? Uei une u maw jong ka jingpynbieit? Kawei ka long u maw jong ka jingpynbieit ka long ki wan ban ai da ka pisa ban thong ïa ngi ki paidbah ki nongshong shnong da ka bor jong ka pisa. Kine ki wah ki wan da uta u maw jong ka jingpynbieit. Ka dei ne ym dei? Ha ka por election kam kim wan da ka bor jong ka jingïeit, ki wan beit da ka bor jong ka jingpynbieit, da ka jingpynthame, da ka bor jong ka pisa. Kata ka dei kaba nyngkong, kaba kongsan tam ba ka dei ka maw jong ka jingpynbieit, ka dei ka bor jong ka pisa. Kaba ar ka long ki wan da ka bor ban pynïasyrut hapdeng ki nongthep vote lane ki nongshong shnong. Lyngba kane ka bor jong ka pisa ki wan ban pynïasyrut hapdeng ka group A, ka group B, ka unit A, ka unit B. Kumta ter ter. Ki mih na mih kita ki unit bapher bapher. Nangta sa ki sub unit bapher bapher. Haba mih kito ka mut kim lah ban pynhun tang kawei ka unit, ki hap ban pynhun pynmih ar lai tylli, namar ka don ka jingïasyrut ha kaba ïadei bad kata ka bor jong ka pisa. Ka bor jong ka maw jong ka jingpynbieit sa kawei. Ki wan ban ong ba, ei, lada phi kyrshan ïa nga, lada phi kyrshan ïa ka party ka jong ngi, ngin sa ai kam ai jam ïa phi. Ka jia ne ym jia kumta? Ka jia ne ym jia kumta? Ba ngin sa wan ai ka kam ka jam. Kata ka dei kaba nga ïohsngew na ka sur jong ki samla, ki paralok kiba nga ïeit bad nga. Ba ka jia aïu pat ynda la dep election? Namar ban leit na kawei ka polling station sha kawei polling station, katno kum ha Sohiong ka don haduh 56 tylli ki polling station. Shu buh mynta la man la ka, ha man la ki polling station ka mut ngan jied ïa u briew ar lai ngut ban ong ngan kular ban ai kam. Kat ka constituency phi la ngeit ban ong ba un ai kam lut ïa baroh? Un ym lah ban ai kam lut baroh khoit. Khamtam ha kane ka juk mynta lei, ka juk kane ka social media, phin ym lah ban jynrat ïano ïano na kito kiba don ha ka kam ka jam bad ban shu replace lane ban thung pat da ki briew jong la jong. Kato ka rukom ka political tactic ka jong ki kaba kin wan ban pynbieit ban pynthame sha paidbah, kam trei kam shuh ha kane ka juk kaba mynta. Lada phi kular phi leh kumta, la thikna ba phin sa poi sha ka jingma ïa kito ki briew kiba wan ban tyrwa. Kata ka dei kaba nga kwah ban pynsngew sha phi ba ha kane ka kynti mynta pat ka mih kane ka political party lane ka VPP ka wan sha u paidbah, ka wan ban kawang da u maw jong ka jingïeit. Ha kane ka party ngi don ïa u president rangbah iba long i Bah Ardent, iba long i Bah Ardent. Kat shaba leit kane ka political party kaba thymmai, kane ka party Prah, ka kawang, ka tyrwa ïa une u rangbah sha man la ki constituency da ka jingïeit ba ki briew ki pdiang ïa une u rangbah uba long u nongïalam ba ki lah ban shaniah. Kumta ka sha ki phai ka ban shipait ngi ïohi ha une u rangbah ba ka don shisha kata ka jingtyrwa na ka political party ïa uta u maw jong ka jingïeit, ym ïa u maw jong ka jingpynbieit. Kumta nga kyrpad bad nga kyrpad ïa phi ki nongshong shnong lane ki paidbah ba phin jied lane phin pdiang ïa uta u maw jong ka jingïeit, ba phin thep ha ka dohnud ka jong ki, ba phin thep ha ka pla ka jong phi, ba phin buh ha ka jabieng ka jong phi, ba ha ka 19 tarik ngan ai ïa ka shap ha une u Prah. Ka bynta kaba lai ka long ba balei ngi donkam ban jied ïa une u MP kyrtong uba long na kane ka party Prah. Kata ka dei ka mat kaba ngi hap ban sngewthuh. Ngan shu ka dor kam shisha nga don shibun kiei kiei kiba ngan kren haba ïadei bad kita ki mat ki jura ba ngi donkam ban sei ïa une u rangbah lane na ka party kum u MP uban ïaksaid hangtei ha Parliament. Kawei ka nuksa kaba nga kwah ban pynkloi ha kane ka por ban ïathuh ban pynkloi ïa phi ka long ba nga shu kwah ban wanrah ïa kane kawei ka issue ïa kane ka jingkieng dam. 50 tylli ki snem ki la ïaid. Balei kane ka sorkar kaba mynshuwa bad haduh kane ka sorkar kaba mynta kam i ïa kata ka jingïohi jngai ka jong ka ban ong ba ngi donkam ïa ka new project ban wanrah da kawei pat ka jingkieng dam. Hynrei mynta ka la shu ih sah kumta namar kane ka dei ka mat ka issue jong kane ka sorkar. Mynta ka don beit ha ka dohnud ka jong ka, khamtam u Chief Minister ka jong ngi u kwah ban wanrah ïa ka lynti rel. Haba u mut ban wanrah ïa kane ka lynti rel ki don pat ki seng bhalang ba kin pat pdiang ïa kane ka lynti rel. Te mynta ban pynurlong ïa kata ki leh kumno, kim wanrah ïa kita ki project thymmai. Hynrei la shu repair mynta, la shu inject mynta ïa kane ka jingkieng dam tang ba kan shu sustain lane ban neh tang ha ki katto katne tylli ki snem. Kaei kaei ka jingïoh ka jingmih na kane ka sorkar kaba mut ba kine ki nongïalam ki kjit bad ki bam sha la ka jong ka pla, kim pyndonkam hok ïa ka. Bad lada kane ka jia kumta, lehse ha kawei ka sngi ba kin ong ba kane ka jingkieng dam ym lah ban pynwan ïa ki trok lut kiba wan kit marbam nangtei na Ri Assam sha kane ka jaka ka jong ngi. Bad dei hangta ka por, bad dei kata ka por la ong ba kine ki Ha kata ka por ki paidbah kin sa lynñiar ïa ka jingkiew dur, ki mar ki man mynta. Hangta kin sa ong ba ngi mynta ki la kiew mar, ki la kiew kata ka mar, ka mata, ka dur, ka mur. Ngim kwah shuh ban jynjar, ban im jynjar kumne. Kumta ngim sngap shuh ïa ki seng bhalang, ngim sngap shuh ïano ïano. Kumta ngi kwah ban wanrah noh da ka lynti rel. Namar ka la kiew palat ka mar bam. Dei hangta kane ka dei ka plan kaba buhrieh bha jong ka sorkar, hangta ka sa wanrah ïa kine ki lynti rel. Ba dei hangta ba lada ka wanrah ïa ki lynti rel, hangta phin sa ïohi ba ka CEA ka la long automatically ka la treikam wat ha ka jylla Meghalaya ngi. Kane ka Agatha ka ong hangtai ha Parliament mynta kane ki snem ki por la lait doh, ka ong ba namar ba la exempt ïa kine, la pyllait ïa kine ki Sixth Schedule, ki area riewlum na kane ka CEA, kumta ka pdiang. Ngan ong ïa phi, lada ka Jammu and Kashmir kato ka Article 370, lada ki shimit ki lah ban remove lane ban weng ïa ka, kan eh aïu ïa ka jylla Meghalaya jong ngi? Kino kino ki mat, kino kino ki issue, ka lah ban leh da ka bor. Lada ka jylla Manipur shimit ka thang ïa ka jylla Manipur, kan eh aïu kane ka sorkar BJP ba kan sa thang ïa ki North East, ki jaka jylla, ki jylla hapoh North East ki jong ngi? Kumta ter ter kan ym don jingeh. Dei mynta la long ba lada kane ngi ïoh sa ïa kyrtong MP nangne na ka sorkar, hangtai lada ka sorkar jylla ruh ka kohnguh, lada ki MP ruh ki kohnguh, hangta kino ki mat ki issue, lada ki mut ban pyntreikam lane ban implement, ka long kaba suk. Dei hangta ba ngi donkam ïa une u MP ki jong ngi ban phah shatai sha Parliament, ban phah hangtai Parliament ba un block ïa kino kino ki issue lane ba un khang ïa kino kino ki issue kaba ka sorkar jylla ka thmu bad ka kwah ban pynurlong. Lada ka sorkar jylla, lada u Bah Conrad Sangma u kwah katno katno ban wanrah ïa kino kino ki aiñ kiba la pyrshah ïa ka jylla Meghalaya, lada u MP, ka sur ka jong u MP um pat kwah, kumta kino kino ki mat ki issue jong ka sorkar jylla kim lah ban pyntreikam. Dei hangta ngi donkam, lada long marwei ruh ngi donkam ïa ka sur jong une u rangbah lane kane ka political party ba kan mih shakhmat ban pynïeng hangtai Parliament ban ïada lane ban khanglad ïa kita ki mat ki issue kiba ktah ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Kumta ha kane ka por kaba nga kwah ban pashat sha phi ba ha kane ka 19 tarik, wat artatien da ka jingshlur bad da ka jingskhem jingmut, to ïa mih paidbah ban ai ïa ka jingkyrshan ïa une u rangbah, khnang ba kane ka party, kane ka VPP, ka party Prah, kan poi sha ka jingjop, ym tang ka jingjop, hynrei kan ïoh ïa ka jingjop kaba don burom. Na ka bynta kine ki kyntien kiba la pashat sha phi ha kane ka por, khublei shibun. Hap Prah! Hap Prah!